Shubor nakaslem jong nongsan hima. MLA kanong ston uba Macmillan bersat ulakam ba ude unong mi khmat uba kerpang bau it palat ya karoi kapar. Ya kanien nakaliang jong uba Macmillan ulakran ha kajingenang play umau nong rem jong kanong kenjang PHC ha kasingi tho dieng katayaw. Shu uba Macmillan ula ong ru ba uju perkat bed ya kawei ka kentien ka ba uwei nakiling do ka hima nong ston usat keren ya u da ka ba ong ba kani ka juk kala kerdu e kibri ki perkat ya ka emlang ka salang. Ngadai unom ikhmat uba kham kerpang banga it palat ya garoi kapar. Ngasai pakat baik gawai ka kantin ka ba uwei ni kilengdo jo ki marus ton satren ya nga. Wang lengdo kani ka juk nila kerdu ya ki beriu ki ba pakat ya ki imlang salang. Nila kerdu ya ki beriu ba pakat. Ya ki jing bha jo ka snong ka tau, ya ki jing bha jo ka balang, ya ki jing bha jo babun balang. La pekat no tangga min ka jing mentoi salade ka malade ngi pekat tengong la ngim jon syugi amba kiban pekat nam ta ka lawei jo ka than ka dong ka jingi syai ka jaj ben riu jogi syai ka pateng jogi kan lai kan mau ni gisnam a haja kat pra kat kendai hadu akuai kat ba umpat snai ka surok nanong stoin sa nong luai sywa keji gajing kren sniu kren sme ya ka keteng juga laong ginong stonya ko isingi we soda we nong elam juga sono stonya wang ba lengdo ka keteng jong pi te kelajat la nama bagi bru ki kentok ki kren snu ba chna resok enda la chna kiong lo chna rebu longdo chna rebu emeli chna rebu sau chna rebu mak kawan beljong kamenan kani tang bang ong ipi ngidon kam ya ka jing trelang jong pi ban ya lam ya ka nok ston saka weipat ka gerdan gumbaki weipat ki jaka giyo